India Mini channel Banwan Aku Buar Bermanla Kesini. Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suha jing pang ji swai kan te ngai Kacuas imli Phlim production kan sa Pyllait pejba sa kaway ka music video jong ka Phlim Jingim ka Phlim kasi ka balayo tarik ban pen ino habiju zanima shilong ka ba ai kerteng ngalayo mat ka banlong haka arpo tarik menta ubnai nai wing arajar arpuwe haka por henru baje janmet ha Kiki Garod YouTube channel. Kane ka jingruai ngalayo mat kade ka jingruai ka balai jong ka Phlim Jingim kalong ban pensyong shit ne pen kan mau ki pajba bakin singo tenat haba ki litpet ya kane ka Phlim habiju zanima kabade ka Phlim ka baki pajba kila ap khmi lenti la slam henry menta nadu balasya ka sorkar bansyong hadu henyo pusan persen habiju zanima balayo lat ban pen ino ya kane ka Phlim nadu ka lai tarik no pra arhajar arpuwe manla ka sngi kata nadu ka por khatwe baje men step shi baje no phai sngi lai baje janmet san baje janmet bat henyo baje janmet ki ting shop ki puron ki balayo ban ak hakane ka Phlim Jingim kilong upira dok todong wanri pengrop arman disiar joseph pengrop yarabiam golden susang naki wanda warjri bala direct da ukiki garod bala penmi da ka chwas imli Phlim production. Ya kane ka jingruai la shna ya ka sur jingtem da u DJ Wanshan balarwai da ki henyo ngut ki nongruai kenthe bat shenrang na West Jantia Hill District ki bala syajet ha ka singing audition jong ka Phlim Dhaka Escape. wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suha jing pang ji swai kan te ngai bat pi ba it ngam